Katkum ka jingtip, ka Sonam Raghuvanshi bad u Raj Singh Kushwaha, uba shah kynnoh ba u dei u samla ba ïeit rieh jong ka, ki la plan ban phet sha Nepal hadien ba la pyndep ïa ka kam ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Hynrei na ka jingstet palat ki pulit ka Meghalaya ban lap ïa ka sabut, ki la ngat noh ha kti jong ka aiñ. Kane ka jingshah kem jong ki ka long tang hadien hynñiew sngi ba ki pulit ka Meghalaya ki la ïoh tam ïa ka met ïap u Raja, ha kaba la kem ïa ki na Madhya Pradesh bad kumjuh na Uttar Pradesh, bad mynta la tieng bishar ha Shillong. Ha kawei ka liang ki pulit ka ïoh bor ruh na u District and Session Judge Shillong ban tohkit ïa ki san ngut na ka bynta phra sngi, kaba mut ba kine kin don ha kti jong ki pulit hapoh kine ki sngi. Ha kine ki phra sngi ki pulit kin jarwait ban kylli ban tohkit ïa kine ki san ngut, shuwa ba kin leit pynskhem pat ïa ki sakhi ki sabut ha ka kashari ba kan ai ïa ka jingbishar halor jong ki. Interrogation ha te nga lah ban ong hooid ka don kti, ta, nangta ngi leit arrest ïa ka, ba ngi don sabut ka don kti, ba ka don kti, hynrei ban ong ban confess, ka confession ka dang shuh ba don kti ne. Haduh mynta katno ngut kiba la shah kem? Em, ïa mynta te san ngut ki la shah arrest. Bad mynta ka production, dang production mynta. Bad jong ka Sonam te, ai por shuwa ïa ngi, ngi la dep ka interrogation, ngi lah ban ïoh ka exact sequence of events ba jia. Te ka saw ka intent. Em, te haba ki la leh, ki la sngewthuh hi haba ka la don ka crime te hap ïa phet ne, te hap ïa rieh. Te tang ban lait ïa ki pulit ka plan ka long kumta kumwei. Hynrei ka pulom noh ka plan ba tang hadien hynñiew sngi shah kem noh. Ka plan jong ki ka la flop. So basically, what's our plan? Em, ïa ka plan, ïa kata thorough plan hooid, ngi la ïoh bits and pieces, hynrei ïa kata ka thorough plan hi ngin pynthikna hi hadien ba ngi la dep interrogation. Full plan ke, ka plan jong ki. Ngi la ïoh bits and pieces na ki accused. Te ma ka full plan exactly ngin sa ïoh pat ha kine ki sngi.